Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Jaka am admi parti AAP ubalong rukum sarpanch jaka shong valtuha tan tara district jaka Punjab ubatip kum Jarmal Singh sanpho sem kata ula siat na khlieh kapor bowlej jaka iathoh Amritsar district ha marigold resort kapadan ha verka bypass men ha ke nikisngi jong new banai balade ha video kabala pur bhalayo i bala wan arngut ki Bri U ki bala rong shakani ke jaka bapenlong ke jing khawai iathoh bat uwei naki ula se ke pistol bola siat na khlieh jong Jarmal Singh ubarang shong ha kawai kami Jarmal Singh lakit no hospital tangba ula khlat no hadin di basaki ya kani kilaong bala siat ar kuli Jarmal Singh ki pulit pat kilaong bau Jarmal Singh udai ubala lai im la lai sin nakiba lamut ban pen men saw ya